East Jaintia National Council bad ka Jaintia Student Movement da ka jingsngewkhia na ka bynta kane ka issue kaba dei ka daw bah jong ki khun samla jong kane ka thaiñ ka jong ngi, khamtam jong ka Khasi Jaintia. Ngi la wan ban kyrshan ïa kane ka jingïalang ba la khot da ki MLA jong ka VPP. Ka jingwan hi ka jong ngi ka long beit thik halor ka jingthmu ba ngi ruh na pdeng Ri Lum Jaintia kum ki seng bhalang bad kum ki paidbah hi ngi la thrang shisha ban ïohi ba ka sorkar kan review noh ïa kane ka reservation policy. Namar lada ngi peit katkum ka reservation policy kaba mynta ruh ka la thoh shai ba ïa kane ka percentage ngi hap ban bhah katkum ka jingbun paid. Te lada ngi ïa nujor ïa ka jingbun paid ka jong ngi ki Khasi, Jaintia bad u Garo, kane ka reservation policy ka la long noh shiliang shibun palat. Bad kane ka jingthmu jong ka sorkar ban treikam ïa ka roster kan ktah shisha ïa ki khun samla lada ngim pynbeit shuwa ïa kane ka reservation policy. Namar ïa kane la sakhi ha kine ki sngi kiba la dep ngi ïohi ïa ki advertisement kiba pher kiba pher, kiba bun hi na ki candidate kiba ïa nong ki dei ki Garo, katba ki Khasi Jaintia jong ngi ki don tang da ki hynriew hynñiew ngut ha kino kino ki kam kiba lait. Na ka liang jong ngi ruh kumba la pynpaw da u president jong ka EJNC, na ka liang ka JSM ruh ngi ban ïa kajuh ka nongrim ba ha kaei ka nongrim kaba ka sorkar ka ong ba kam lah ban review lane amend ïa ka reservation policy kaba la sdang naduh u 1972. Lada ngi peit halor ka nongrim ba ka Indian Constitution hi la shna ïa ka ha kata ka nongrim ba ka man long very flexible, kaba lah ban amend ban review na ka por sha ka por katkum ka jingdonkam jong ka por lane katkum ka jingdonkam jong ki briew. Te kaba phylla ka long ba ha kaei ka nongrim ba ka sorkar jylla Meghalaya kim treh ban review lane ban amend ïa kane ka reservation policy katkum ka jingdawa ka juk mynta bad katkum ka jingbun paid jong ki three major tribes hapoh Meghalaya, kata dei Garo, Khasi bad Jaintia. Na kata ka daw na ka liang jong ngi, ngi ïeng beit ha ka nongrim ba ngi dei ban ai lane ban review ban amend ïa ka reservation policy katkum ka jingbun paid lane katkum ka efficiency jong ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya baroh kawei na ka bynta ban wanrah ïa ka efficiency ha ka administrative lane ha ka legislative. Te tang kumne hi namar ba kum ban pynkut ba kumba long mynta hi kane ka reservation policy la long outdated lane la long rim palat bad kam ïahap shuh bad ka juk kaba mynta katkum ka jingbun paid jong kine ki lai tylli ki major tribe kaba ong mynne Khasi, Jaintia bad Garo. Namar ba kane ka reservation policy kaba rim la long noh shiliang palat bad kane ka jingnoh shiliang kan buh shibun ka jingeh bad kan wanrah shibun ka jingkulmar hapoh ka jylla hi baroh kawei lada ka sorkar kam treh ban review ne amend ïa kane ka reservation policy katkum ka jingdonkam jong ka juk mynta.